nar sa rei ksoh kti kynthei. Ong da ka la kumpong em rei ksoh tympong. O dam dar sa rei ma wa cha du ki kynthei. Khon kino kani ka khon ka onsi. Ba nga dei u Miwel Shadap, u Syiem jong ka Raid Nongtum. Ha kaba ïadei bad kane ka jingshad kaba ngi khot ha ka ktien Nongtung Lakempong, ka dei ka jingshad kaba la buh la sat u barim u bajah, ku long ku ma long pyrthei man pyrthei. Taduh mandai ba la seng nongrim da u ngi u kong u barim u bajah. Ïa kane ka jingshad ha ka por ku long ku ma mandai mandai ki pynlong man la ki shnong da kiba ïarep bara khynraw. Ba ki ïoh jingthied ka riam ka beit kane katei te ki shait pynlong man la ka snem man la ki shnong. Ïa ka kyntien Lakempong ngim lah ban ong da kumwei pat. Namar ba ka dei ka kyntien Nongtung ba la buh la sat da u barim da u bajah. Shipor ka la duh la jah te hynrei naduh ba nga la lah ban pynim ïa ka Raid Nongtung ïa ka Basan Nongtung. Ngi la lah ban pynlong ïa ka man la ka snem, dei tang kane ka snem ar snem ba don kane ka jingpang corona ngi sangeh noh. Te ngi pynlong biang ïa kane ka jingshad mynta. Bad naduh mynta hi ngi la kut jingmut na ka liang ka Raid ban pynlong ïa ka man la ka snem. Hynrei ka jingkwah jong ngi ïa kane ban pynim ïa kane ka riti ka dustur u barim u bajah kata ka culture kaba ki ong. Kawei ngi kwah ban ïoh ïa ka jinglong kawei ïa ka jinglong shi tylli, khamtam ha kine ki jaka kaba ki khot Block 2 kata ka border area. Ngi kwah ban ïoh ïa ka jingshitylli ïa ka jinglong kawei. Haba ngi pynlong ïa kane ka jingshad ngi ïoh ïa ka jinglong shitylli. Namar ba ngi ha kaba ïadei bad kata ka jaka ka puta, la ki khot Karbi Anglong Assam ne, la ki khot Ri Bhoi District, Hima Kiri, East Khasi Hills, Meghalaya ne, ïa kata kam pher. Hynrei kaba ngi na ka Raid nga hi nga kwah ban bat ka long tang ïa ka riti ka kultur ka culture ka jinglong kawei bad ka jinglong shitylli. Hynrei kane ka dei hi kata ka Raid Nongtung, Hima Khyrim, Ri Bhoi District, East Khasi Hills, Meghalaya, ha ki letterhead jong ngi, ha ki seal jong ngi, na dong sha dong. Ku long kumba hyndai hynthai naduh ki por ka sorkar phareng. Ka Raid Nongtung hi ka dei ka hima. Tad hadien ka sorkar phareng ba ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid, ngi la ïoh ïa ka ri India, ka India ka la pynhap ïa ngi hapoh ka Assam. Ha ka Assam pat namar ka kwah ban pynbun district mynshuwa, te ka ai ïa kata ka Mikir, Anod Cachar Hill District, ka shu shim ïa kane ka jaka, ka khlem pan jingmut da ki nongshong shnong jong ka Raid Nongtung, da ka Khasi Jaintia Autonomous Council. Tang da ita i notification iba dated 13 tarik April jong ka snem 51, la ki la shu ïa mynjur tang hapoh Assembly. Hynrei kumba ka long mynta, na dong sha dong ki jingïarap ngi ïoh hi da Meghalaya ïa kane ka jaka. Te hoi shisha ka don ka jingïakren jong ki ba kine ki Chief Minister baroh arngut, Conrad Sangma ha kane ka MDA 2, bad u Himanta Biswa Sarma, Chief Minister ka Assam, ki la don ka jingthmu ban pynbeit noh mynta ha bnai May. Hynrei ïa kata na ka liang jong nga u Syiem Raid ha Ha i jinglong syiem i bor i barit i batrot ngam kwah ban tuklar ban tip ïa kata ka jingpynbeit jong ki ka shong ïa ki. Hynrei kaba nga kwah ban bat tang ïa ka kordor ka riti kultur ka jinglong kawei bad ka jinglong shitylli. Te khublei shibun. We brought two dance from Umhi village. One dance is jhum cultivation, another jhum cultivation, and another one is Langkhon Puja dance. Langkhon Puja dance, we used to, this dance is mainly dance in all the Tiwas. We used to gather in one place and have one puja, especially in Ulukunji side. Even our village from Umhi, we used to go there to celebrate that puja. We used to celebrate this puja in the month of September. Kardom, nelitum Karbi Anglong, lapen nelitum Umswai, lapen nelitum Umswai area long kido Langor Khon, lapen Maikramsa long se nelitum kido. Nelitum amen, nelitum club amen ki Jirlong Club pulo. Lase pini nelitum la bang so ummat arong along nelitum ki kandun la, ki kan amen la ke, hacha ki kan se, ki kandun lo nelitum lase pinang atum ke ilitum, hacha ki kan ku pima chini bang ve tum da dolang. Hacha ki kan la ke ilitum, nikan ni sek penchuti ki det lapen ilitum rit klem det, jai klem det aphi ilitum sok sang ki rim apor. Hala su rim det bi det lo pulo tang te ilitum, isi ning ka chiparong hala bang so hut. Ning ka chiparong hut ki kan la bang so pene lo la ke ilitum komat ne, kene ki thi tang atum phan lapen arnam phan ki thok ki jir la pu binong ta kali la ke isi ning ka chiparong lapen ilitum, an so se aminu ka chuhang mate ilitum an la ilitum, sok sang an so se ilitum kewang tujian ningkan aphan, ha ka chuhang la bang so ki kan nik lo la se la bang so along nelitum pini, platform ke long dun mate ilitum la dak hongjai ke long dun ilitum Khasi Korti atum ingjir atum ilitum phan la dak, nanghang lo lapen la dak ilitum Mitna, ake kan, mitna jutang, nelitum paklang dun nonglon, nelitum Jirlong, ake CS lapen, mate nelitum Jirlong aju. To mynta ngi don hangne, hajan jingne ba, iba dei secretary jong kane ka raid, te ba, nga kwah ban tip ba shaphang kane ka festival mo, ka program shad, te nga kwah ba phin batai shaphang kane khyndiat. Nga dei Bah Heronais Masharing. Nga dei u secretary raid jong ka raid Nyngtung. Bad hapoh kane ka raid Nyngtung jong ngi ngi don mynta 47 tylli ki shnong. Don shi bynta kiba hap shapoh ka jylla Meghalaya, don kiba hap mynta hapoh ka dispute. Te ka jingjied jong ngi ban long, kane ka shad Lakempong, ngi shait pynlong na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, na kawei ka shnong sha kawei ka shnong man la u snem. Ta ka daw ngi khot ïa ka ka Raid Nyngtung Yearly Cultural Festival. Te la ar snem lai snem mynta ngi khlem lah ban pynlong ïa kane ka shad Lakempong jong ngi na ka daw jong u Covid 19. Te mynta snem pat de la lah ban pynlong ïa ka, la long ba kham iphuh iphieng hi ha ka jingïatreilang jong ka Ri Bhoi Youth Federation ryngkat ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area. Ngi la pynlong ïa ka hangne ha shnong Ummat. Bad kane ka shnong Ummat ka dei ka shnong kaba ngi ong ha ka ktien jong ngi ka ong ka shnong kmei. Shnong kmei ka mut ka shnong kaba don ka nongbah jong ngi. Ka nongbah kaba mut kaba duk ngi don ka law kyntang hangne ka shnong. Ka don shatei. Mo shatei, ka don kumba 1 kilometer shatei. Te ngi pynlong khnang hangne. Te kane ka Shad Lakempong jong ngi ka dei ba ngi pynim ïa ka riti ka dustur. Ngi pynim ïa ka culture jong ka raid hi baroh kawei. Ba naduh ba nga bat kum u secretary ka jong ka raid, ryngkat ka jingtreilang jong ki basan, u syiem, ngi don 12 ngut ki basan haduh mynta. Te ngi don u syiem, syiem raid jong ngi Bah Miwel Shadap. Te ngi pynlong ïa kane Lakempong. Te kane ka Lakempong ka jingshisha ka dei ka Lakempong kaba la long naduh hyndai hynthai, naduh u ben barim ki shait pynlong ïa kane ka Shad Lakempong. Te kane ka Shad Lakempong ka dei kawei ka riti ka dustur kaba ngi pynïaid mynshuwa. Tang ba hadien ha ki snem 1990, shuwa ka 1990 ym don shuh ba pynim ïa ka. Te tad ynda ngi la ïa don ki nongshim kam, te ngi la pynim biang ïa kane ka Shad Lakempong jong ngi mynta. Te kane ka Shad Lakempong ka dei ka Shad Lakempong ha kaba ngi suit ngi shor ïa ka niam ka riti ka dustur jong ngi. Bad kajuh ka por shuwa ban thung ban tep ngi pynïaid ïa kane ka Shad Lakempong. Bad ka long kum kawei ka culture kaba ngi don hapoh ka Raid Nongtung. Te Bah, nga kwah ban tip ba phin lah ban batai ïa kane ka program, ïa kane ka jingshad, kaei ka jingmut jong ka khyndiat? Hooid, ka jingmut jong kane ka long na ka bynta shuwa ban thung ban tep, bad kajuh ka por mynshuwa ki ong, ha ki por hyndai ki ong ba ka dei ka Shad Rah Kynthei. Mo? Te kane ka Shad Rah Kynthei kaba mut ba ha ki por hyndai, ki ïoh lok na kane ka Shad Lakempong. Ba mut ki samla sohti kynthei shynrang ki ïa shad ha kane ka Shad Lakempong. Bad ha kane ka Shad Lakempong ki jied ïa kita ki samla sohti, bad nangne na kane ka Shad Lakempong ki jied bad ki ïoh lok. Te lada kito kiba la kwah ban pyllait lok ruh, ba hadien kim lah ban pyllait ha kino kino ki sngi lane ha kino kino ki bnai, hynrei ki hap ban ap haduh ban da poi biang ka Shad Lakempong. Mo, shisnem. Hadien shisnem. Ynda la poi biang ka Shad Lakempong ki lah ban ïa pyllait biang mynta. Kata ka dei ka jingmut jong ka. Te ka long ha kajuh ka por ngi, ka dei ka nguh ka dem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Bad shuwa ba ngin bet ngin thung, ngi pynim ïa kane ka Shad Lakempong. Te ko, khyndiat nga kwah Bah ban tip ba kata ka riti dustur kaba ki pynïaid mynshuwa kumba ki ong ba ban ïoh samla na kane ka jingshad. Te ha ka ïa kaba mynta ka dang ïaid ne em mynta kata ka riti dustur haduh mynta? Mynta te ha jingshisha mynshuwa te bun ki khynnah samla kiba ïa shad. Te mynta te ngi la ailad bad ki tymmen ruh kiba ïa shad mo. Ngi la ailad bad ki tymmen ruh kat kiba don bynta lang ne. Te mynta te kam da long eh haduh katta. Te lehse lah ban don hangne hangtai ruh, te kata ngi shah hi, kum kata ka jingpyllait lane ka aïu ngi shah hi. Te hynrei ka shong ha ki pat tang, hynrei kam long shuh kumba long mynshuwa ba long ba ki shad tang ki thei sohti ba ki lah ban pyllait ne ki lah ban ïa shim lok na kane ka jingkait. Kine ki jait kur, man la ka kur ki phah ïa ki nongshad. Mo, 10 10 ngut ki nongshad. Te ki shnong kiba don ha kane ka 47 ki shim bynta lut ryngkat ki rangbah shnong. Te nangta kiba ki paidbah pat de kiba bun ba wan na kiwei kiwei jaka ruh. Nangta don kiba wan na shabar ruh. Mo, ki shabar, mo shabar jylla. Kita. Te Bah, hangne kum kino kino ki jait briew mo kiba wan shim bynta hangne, phi lah ban batai Bah? Hangne namar hangne ka jaka jong ka Raid Nongtung jong ngi, kumba nga ong ïa phi, ïathuh ïa phi mynne ba shi bynta ka hap hapoh kata ka jingïakajia, ki ong mo, jingïakajia ba lah pynbeit. Te hangne don ki jaitbynriew, hangne don ki jaitbynriew Karbi, nangta ki don ki jaitbynriew Tiwa, don ki jaitbynriew Gorkha. Te kum ki Karbi ruh ki shim bynta namar ba ki hap hapoh ka Raid Nongtung jong ngi, ki don hapoh ka boundary jong ka Raid Nongtung. Te ma ki ruh ngi pyni ïa kata ka brotherhood, ka jingïadei, kane ka jingïajan. Te ma ki ruh ki shim bynta mynnin. Te mynne sngi ruh ki don na ka liang jong ka Tiwa community ki ïa shim bynta lang bad pyni ïa ka jingïadei jong ngi. Namar na ka liang jong ngi kum ka raid hi ka mut ba ngi burom ïa ka culture. Te Bah, nga kwah ban kylli, kam don re kano kano ka jingthut lane kino kino kiba mo, namar ba ki bun ki Gorkha, kiwei kiwei Karbi ruh kiba shim bynta hangne, kam don mo kiei kiei ki jingthut lane kino kino ruh kiba lah ban batai? Kam don kano kano ka jingthut namar ba baroh ki ïa sngew burom la ïa kane ka culture jong ngi mo. Na ka liang Karbi ruh ki sngew burom, ki sngew ïeit. Na ka liang ki Tiwa ruh ki burom, ki sngew ïeit. Na ka liang ki Gorkha ruh ki burom, ki sngew ïeit. Mo, ngim ïa pynthut ïa ka culture. Te ngi ïa don bynta lang ha kane ka culture. Te ngi shim bynta, na kata ka daw ngi ki pyni mynne ruh la la ki jong ki culture ki join lang ha kane ka Shad Lakempong jong ngi. Te Bah, ki ong, phi ong ba kane ka dei ka festival kaba rah kynthei dei naduh ki por mynshuwa, myndai mynthai. Te ha ka por jong phi Bah, kumno tharai, nga kwah ban kylli, nga kwah ban tip mo. Naduh ba nga bat secretary jong ka Raid Nongtung, ha jingshisha nga ha ka rta jong nga te ngam pat, ngam ïoh shuh ban ïoh ban ong kata ka rah kynthei mo, te ka rta jong ngi te ym dei shuh, da ka rta ba kham hadien te ki dang ïoh, la ka rta jong u pa im, syiem jong ka raid te u dang ïoh ïa kata. Te ka rta jong nga te ym ïoh shuh. To Bah, khublei shibun mo. Hooid to, khublei to. To तिमी नेपाली हो दिदी? हो नि। ओ, म पनि नेपाली हो। त दिदी, दिदी, दिदी। तिमीलाई कस्तो लागेको यो प्रोग्राममा? मजा लागेको नि अनि। मजा लागेको? अनि। डान्स गरेको? अनि बुढी मान्छे हो नि त, अनि बुढी मान्छे। बुढी भए पनि मजा लाग्यो नि त अनि। हुन्छ, हुन्छ, ल। Te kumta, kumba phi la, kumba ngi la tip ba kane ka dei ka jingshad ban wad samla ha ki por mynshuwa, kumba ki la kheiñ. Te nga kwah ban kylli ine i samla ba don hangne ba i la ïoh samla ne em? Em. Te nga tharai phi la dei ban wad tharai. Ani nang thait phi ban wad kam ngi te. Te phi la don tharai ba i mon iwei iwei? Em. Na pdeng, na pdeng jong kine? Na don jong kine. Hap ban mon hi wei de mo. Hap ban jied hi. Te kine kiba don hajan jong phi kumno tharai? Kine. Oh, um sosri. Ha ka por mynshuwa ki kheiñ ba ban ïoh samla kane jingshad. Te phi mynta phi la, nga tharai phi la don khun, don kti, te mynshuwa ha ka por ba don kane ka jingshad, te phi la ïoh samla ne em ha kane ka por, ha kata ka por? Mynshuwa te ka long kumta, hynrei mynta pat kam dei shuh ban long kumta. Ka dei ban long katkum ka culture shu ïa shim mynta, katkum culture kaba kam dei shuh ka jinglong tynrai jong ka culture te. Ka dei na kata ka daw ban ong ba ngim lah ban pynbiang ïa ka culture kaba long haduh myndai mynta ïa. Haduh mynta ka long kumta. Te nga kwah ban tip ba mynshuwa phi ïoh samla dei na kane ka jingshad ne dei ba ka? Ai, kata ka dei kumba phi ong. Ngi ïa pyllait tnga, ngi ïa shim tnga ha kane ka Lakempong kaba ong mynta, ha. Te ngi ïa shim tnga, ngi ïa pyllait tnga ha kane ka Lakempong. Hynrei myndai bad mynta pat kam dei shuh ban long kumta. To, khublei shibun Bah. Ha kane ka jingshad. Te ki paidbah ki dang lah ban join ha kane ka jingshad. Te kumba ngi ruh mynta ngi la wan hangne ban join ha kane ka jingshad. Te ka long kaba sngewtynnat mo ban ïoh ban join ha kane. Te ngi ruh ngi dang ïa shad hangne.